Batisi TV Lone Rashapi da ka Frank Motors ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish Ordar mapi ninwan ramani hakir dob yeng jongpi Ka seng Samla snong Nongpoh proper hagasin ka baar kala penlong biang nya ka Berchem Cup arajar arpuar ka Lympung Ïalehkai basketball hamaran Ïalehkai basketball ka dong sajer Nongpoh yagani ka Lympung Ïalehkai basketball play perdana presiden jong ka RBYF uba bipul thangkeu uba lalong kum kongsan haringkat ka jingedon lang jong urang ba asnong uba Sylvester Mensong secretary uba Michael Karhunai bat kiwei hagani ka jingya khun hapadeng kikin thai ka kinhon Ïalehkai jong ka Shillong labet kala yo ya ka jingjap da ka ba penlim no ya ka SYM da saw pulai la khat saw basket ha ka jingya khun ka ba ar ha padeng ki shinrang pat ka kinhon Ïalehkai monarchs kala la ban penlim no ya ka seng Samla Nongpoh da hanre puwei la sanpo basket